Kanegade ka Akashvani Shillong ka khubor ban puli dai Alvarin Karwan lang. Ki mat ki bakong san jong ka khubor man ta ka step. Lam khmat umantri rangba Conrad ke sangma ya ki nong mi khmat barangba jong ki balang bapher ban ya kandu ya umantri ki kam korba ri wa Amit Shah ha New Delhi nakabenta ki jing e ki bami nakajing penkala ya ki kendon ka FCRA. Kari India kan penlong ya kajingalang kinongalam jong ki Islam ya le persya ki drugs ki bahap hapo ka BRICS kata ka BRICS head of anti-drug agencies meeting ha Guwahati Assam nado menta kasngi bat du rong ka Brazil sya ka quarter final jong ka FIFA World Cup 2018 Rio hadien bakal sya penliam ha ka Norway ha kajinga khun ka balalong menne ka step ki khubor ki babnya Umantri rangba Conrad ke sangma ula lam khmat ya kinong mi khmat barangba jong ki balang bapher ban let New Delhi ban ya kandu ya umantri ki kam korba ri u Amit Shah ban kirpat ya ka sarkar pedeng ban penbet ya ki jing e ki balami ha ka bayade ba ka jing pentri kam ya ka an ka ba peniat ya ki jing era pisa ki bawan nabari lani ka Foreign Contribution Regulation Act FCRA ka kanhun ka balale ya kandu ya umantri ka kanthop ya kinong khmat na ka Presbyterian Church of India ka balang Catholic ka Northeast India Christian Council bat ka Garo Baptist Convention kinong khmat kila pensngau halor ka jing shakta ki Islam ai jing hikai kum ki school ki college bar ki jaka ai jing sumar kum ki hospital bala peniat da ki balang ha ka jala na ka jing penkala ya ki kendon ka FCRA Hakani ka jingalang katay ka kanhun kala kerpat ya menteri ki kam korbari ban ai ka jingkersan bakini ki Islam ai jinghikai bat Islam le bhai ki baduk kenyai be ya renti bat ban perkhat lam na ka benta ka jingbha ki pat ka Meghalaya Umantri rangba Conrad ke sangma ula ong ba umantri sarkar pedeng ula sngap ya ki jingkerpat kani ka kanhun bat ula ai khuglei ya umantri na ka benta ka jing shashkor jong u ya ki jing ut jing nam jong ki Ula ban rabru baka sarkar Meghalaya kaya ibeteng ban kit khia ban yada ya ka bhaga mya jong ki brio jongka bat ru kislam bapher kani ka jing lek kendu ya umantri ki kam korbari kalawan ja hadien baladon ka jing sngo khia pedeng ki balang bapher halor ka jing shakta ki jing rap pisaleng baka FCRA na ka benta kislam jongki ki bape ya ka pule puthi ka koi ka khia bar ki kam shakri ya ka imlang salang Kari India kan penlong ya kajingalang kinong yalam jong ki Islam ya le persya ki drugs ki bahap hapo ka BRICS kata ka BRICS heads of anti-drug agencies meeting ha Guwahati Assam nadu menta kasngi kani kajingalang kan sedang nadu menta kasngi kata ka hendriu tarik unai tung 2018 Rio barkan kut lasai kasngi ya kani kajingalang la penlong da ka Narcotics Control Bureau ka bahap hapo katnat ki kam korbari ka India da ka jing thumu ban lumlang ki he officer ba kinong yalam jong kitnat ya khun persya ya drugs nakiri ki balong ki dekhot jong ka BRICS da ka ba lumlang ya ki kumni lakhmi lenti bakan perkhlan ya ka jing trelang kini kiri ha ka jing ya khun persya ya ka jing khai drugs bat ka jing di kerni ya ki jing apli jing mod hakani ka jing lang kin kam phai khmat halor ki benta ki bokong san kum ka jing ya khun persya ki drugs ba shushna hai ki laboratory ba ka jing pendan kam baklai ki dawai ka jing pen klein shu ya ki jing pentip lang ya ki khubor sentiat ba ka jing trelang ha ka jing le khanra ne talasi nalor ki waidi ki nong shin benta ki ne kran ru halor ki ding pengkyang ki bas dang mi thamai kentup ya ka khai drugs lingba ka dark net ki jingdi bapan kerni ki balang thamai na kawai ka por sa kawai pat ba ka jing pendan kam ya ki kor digital ban khanglat bat ya khun persya ya ka khai drugs lakmi lenti ba ha ka bakut jong ka jingalang on sala bania soi ya ka joint declaration ka bathamu ban pen klan ya ka jinga trelang jong kiri ki balong ki khot jong ka BRICS ha ka jing khun persya ya ki jingma ki ba mi na ka jing pen mi bat khai drugs na kawai kari sha kawai pan Umantri Sarkar Pedeng ubakmi yakatnat Rural Development u Shivraj Singh Chauhan ulapan par yakajing snokmen baka Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajivika Mission Gramin VB Gram Act 2008 kelas dang terekam pura nadu kasitarik menta obnai naitung hanin kasmi umantri ulapelai yakasong pisa kaban ningkong kumba 1000 klur tingka syaki jella hapo kanika mission leng baka video conference u Chauhan ula yakni benya yaka rukam pentrekam yaka VB Gram bat ki menteri bapet yaka Tnat Rural Development na baro ki jela bat ki Union Territories ula ong ba kasong pisa ka bala pelai henen kasni kalong na kabenta ban pentik na ba ki jela ken dap pisa ban siu yaka Bible la hapo khatsan sni
Menteri ula ongru baka VB Gram Act kalami bujli pura menta ya ka haka jaka ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme lani MGNREGS. Ucahan ula ong baka Bible hapo ka VB Gram kalakiu da komba shipau na kashispa habakain kelum. Ula benrap ru ba omdan chu kanu ka jelah hakari haka ba ka Bible kan duna ya ka laispa tengka shisni. Menteri ula pentikna bakan omdan kanu ka jingduna pisa na kabentaban pentrei kam bahaya ka VB Gram. Dakaba banjur halor ka jing pentrei kam ka ba syai bat ka badon ringkat ya ka jingkit kli. Ula ong badai ban pentrei kam purai ya ki rukam trei kam thamai kum ka jing pensisa lang ba ka dorkmat ka jing bu ya ka geo tagging bat kiwi pat ki kor jing rap kat kum ka jok digital ka ba menta. Kani kadai ka Akashvani Shillong ka ba walam sapi ya ka khubor. Naga station jong ka Akashvani Shillong in apteng biang bat ki khubor. Kajingbo jingken yeki nong tap vote lengba ka Special Intensive Revision SIR ha District East Khasi Hills kadang ya chaprang menta kat kum ka por balabu hakabaki booth level officers BLO kidang sam yeki form nakawai ka longyeng sakawai pat habaro khasan tali ki constituency. Kajing sam yeki form chiki longyeng kalas dang nadu kalaipo tarik upnai jelio balala batkan dap biang por haka ar pukandai tarik menta upnai naitung laong ka office jang district election officer. Tar hadu kasan tarik unaitung katahanin kasngi ladap bansam hadu shilak 100,000 arspa sanpulai tali ki form ha keleng ka district hakaba 100,000 hanyospa hanyo tali ladap banbu jingtho ha ki core digital. Ka district SIR helpline kala dapan penbet ye kejingkeli kumba khatnyo tuli haduk menta. Ka bos insha district kala kerpat ya baro kinau thap vote banya trailang bat ki BLO nakabenta ka jing pendap biangpor ya ka SIR. Ka Brazil kala no ban yo arung syaka quarter final jong ka FIFA World Cup arhajar arpun Rio hadian bakala sya penliam haka Norway da ar lakaway haka jinga khon kabla long hanya ka step ha New Jersey. Unang tap goal bapa nam ka Norway u Erling Haaland ula yo tap ya baro artli ki goal haka minute ka bah nyo pukandai bat khandai pau haka ka lamien. Dakani ka jingjob ka Norway kala yo arung syaka quarter final bat kan ya kandu ya ka England lani ka Mexico ki badang ya khon menta ya ka round of 16. Hadin ba ula tap ikitai artli ki kul u Haaland menta ula kamay hinyo kul haka ni ka World Cup ka pamenta banya rengkat bat u Messi bat u Mbappe haka jinge be ban yo ya ka Golden Boot. U Bruno Guimarães jongka Brazil ula yo ya kalat ban shoot penalty haka kala step jongka te ka jinge khun hendrai u kul jongka Norway u Orjan Nyland u balai le kai bha haka ni ka jinge khun ula yo ban kem ya ka ball bala shoot da u Guimarães. Hakawai pat ka jinga khun ka bamenta ka step ha padang ka England bat ka Mexico ka badang ya chaprang menta ha New Mexico ka England ka leo thap arkul bat ka Mexico ka lapan phai shikul la shibet ka shiteng senya ka jinga khun ha ka wat ka bakhan rio lani ka round of 16 kan long ha padang ka Portugal bat ka Spain ha ka por khat ar shiteng bat la shai ka step ka jinga khun kan long ha padang ka USA bat ka Belgium ha ka por san shiteng. Ka dorbar liur jong ka ing dorbar parliament kan sedang nadu ka arpau tarik menta ubnai naitung bat kan beteng hadu ka khatlai tarik ubnai nailar uban wan. Menteri ubakmi ya ki kam ka parliament ukiran Rijiju ula pentip henin kasngi ba ka President Draupadi Murmu kala a ya ka jing menjur. Halor ka jing terwa jong ka sarkar pedeng ban penlong ya ka dorbar liur jong ka parliament nadu ka arpau tarik unaitung. Ha ka jing tho ba ula penmi haransan social media u Rijiju ula ong ba kani ka dorbar kan kampai khmat sheki jing tai ki badon jingmut ki jinga kren bat ki rai halor ki mat ki bakongsan na ka benta kari bat katung ilapoi shaka bakut jong ka khubor ka balawan chapi naka Akashvani Shillong sa shipor kata ka por prabajing nya so baka Akashvani Delhi naka benta ka khubor ka tin Hindi ka ban bot pat ka khubor ka tin pareng ha ka por prakha san minute ngipen kan mauru ba ka por prashi teng nya wan phai byang shaka ni ka station ka jongi naka benta ka North East News kani gade ka Akashvani Shillong sngobaban up menta ya ki khubor na Delhi.